Ka Hynñiewtrep Youth Council, ka Khasi Student Union bad ka Kur Lyngdoh Nonglait ha ka 26 tarik Nailur 2021 ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 5 snem jong u Bah Hopingstone Lyngdoh ha ka shnong Mawkyllei. Ha kane ka sngi la pynlong ka jingïalang ha ryngkat ka jingduwai bad ka jingleit buh syntiew ha u lum jingtep. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u samla Shembor Langrin, uba dei u General Secretary ka HYC North West Khasi Hills District. La buh syntiew ruh ha u mutdur jong u Bah Hopingstone Lyngdoh. Nalor kitei ki arseng, la ïoh ruh ka jingkren na ka liang ka ïing jong u Bah Hopingstone Lyngdoh, ka Kong Badariti Lyngdoh Nonglait. Ha kane ka sngi la don lang ruh u Tymmen Basan S Marngar bad kiwei kiwei. Kum ban pynkynmaw hangne ba u Bah Hopingstone Lyngdoh, MLA ka Nongstoiñ Constituency, u la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha ka 26 tarik Nailur 2016. U la long u nongmihkhmat jong ka Nongstoiñ naduh kaba sdang tad haduh ban da khlad noh na kane ka sla pyrthei. Jingjynjar, hynrei ka dei ka kamram ka jong ngi pat ba ngin bud ïa ki dienjat ki jong u. Kane ka sngi ha kaba ngi don ha kane ka por, ka dei ka sngi ha kaba ngi wan hangne, ngi wan da ka mynsiem kaba sngewkhia, da ka mynsiem kaba don ïa ka jingkitkhlieh ba ïa kiei kiei baroh kiba u ma ïeit u ïehnoh ha ngi, ba ngi ngin ïaleh bad ngin ïakhun na ka bynta ban pyndep. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh. Ki bahaïing bahasem, ki khun pyrsa trai pyrsa ksiew jong i ma ïeit, ki basan kur, ki riew rangbah bad ki dkhot jong ka HYC baroh kawei, kiba la ïa poi tiap haduh kane ka jaka kaba kane ka ïing dorbar bad ka dorbar kur Lyngdoh Nonglait ka pynïeng ïa une u mot jong i ma ïeit. Te shuwa ba ngin pynlong jingduwai, ha kaba nyngkong eh ngi pdiang sngewbha ïa ngi kiwei kiwei baroh naduh ki kur kiba dei ki bahaïing bahasem trai jong i ma ïeit ba don ryngkat bad ngi. Nangta ki nongïalam jong ka shnong, ki por ki nongkitkam jong ka Lyngdoh hangne Nonglait, ki nongïalam shnong jong ka shnong hangne Mawkyllei ba don ryngkat bad ngi, ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council na ka West Khasi Hills District kumjuh na ka North West Khasi Hills District kiba ïa don ryngkat bad ngi. Ngi pdiang sngewbha ha kane ka por na ka bynta jong ngi kiwei kiwei baroh ba ngin da wan namar kane ka kynmaw ïeit ïa ngi nongïaleh i khraw pyrkhat jong ka jaitbynriew. Ngi phai ïa ki 6 snem mynshuwa ki por ba la dep. Katno ngi sngew tymmen, ngi sngew kynjah ki ummat jong ka Nongstoiñ constituency khamtam eh. La jaw nga kynmaw khamtam ha 28 tarik kaba i wanrah ïa ka met jong i ha madan Nongstoiñ. Ngim lah ban klet ïa kiei kiei baroh ba la dep ba la jia. Ngi sngew ba kine ki ummat ki jong ngi lano lano kim lah ban rngat shuh. Hynrei kaba ngi sngewnguh ïa U Blei ba hadien ba la i ma ïeit i la leit noh sha ka jong ka jaka kaba la pynkhreh U Blei, la pynkhreh na ka bynta jong i. Hynrei ngi ïohi ki kam ki jam kaba u ma ïeit la kren, dang don ki dang ïaid mynta, ki dang pyrta na ka por sha ka por. Ka shong sa ngi ki samla ki rangbah ba ki longkmie ki longkpa ba ngin bud ïa ki lynñiat ba kiei kiba u ma ïeit u la bud. Ka long kumba Moses u ai ïa ki 10 hukum khun Israel. Ym dei tang ha ka pateng kaba ki ki don ba kin bud, hynrei haduh ka pateng ka jong ngi. Ka dei ruh ka lynti ïaid ïa ngi kum ki khun samla kaba ngin pyrshah hor kit rudang ïa u uranium. Ka dei ka lynti ïaid jong ngi khun samla kaba ngin sa ïaid. Nongbud ba jan bha ki por kiba i ma ïeit i dang don ha ka sla pyrthei kaba i la ïatrei na ka bynta jong ka party, i Bah Bobby Kharshandi. Bad ruh ïa baroh kiba don lang ha kane ka por na ka liang jong ka ïing, ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka sngi kaba dei ka lyngkhuh sngi ïap kaba hynriew ka jong u ma ïeit Hoping. Ngi kum ka ïing ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa phi baroh, ïa ka seng HYC kaba na u snem sha u snem kam ju klet ïa kane ka sngi. Leh hok bad ïaineh ki dei ka motto kaba i ma ïeit i ju thoh ha man ki diary ki jong i. Bad nga ngeit ba ha kum kane ka sngi i ma ïeit ruh i pasiaw, i kynmaw ïa ngi, ïa baroh kiba ngi don hangne, ba ngi donkam ban leh hok bad ïaineh ha kano kano ka kam. Namar kata ïa ka HYC ka la leh hok bad ïaineh ban kynmaw burom ïa i Ma Ïeit ha ka lyngkhuh sngi ïap ka jong i. Bad kane ka jingkynmaw burom jong ka HYC nga ngeit skhem ba ki ïohi bad ki sngewthuh ba ki dang don kiei kiei kiba dang sahdien, kiba dang sahteng ki issue kiba i la ïeng, kiba la kren Bah Lumlang mynne ïa ki u pud u sam, u uranium, kita kita. Shibun kiba ngam donkam ba ngan da batai ha kane ka por namar ka por kam shah, phi la dep tip lypa ïa kiei kiba i la ïeng baroh shi katta ki snem. Nga ngeit skhem ba phi kum ka seng phin dang ïai bteng ban pynsawa ba ngin ym shong thait haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka thong kaba phi buh ha khmat ïa kiei kiba i Ma Ïeit ruh i angnud. Bad kajuh ka por ruh ïa kine kiwei kiba don lang ha kane ka por, nga ngeit skhem ba ka jingim ka jong i ka la kren kham bun kaba ka long kum ka nuksa na ka bynta jong ngi ba ngin pyrthuh bud. Ka eh than ba ngin long kum Ma Ïeit, ka eh than, hynrei ngin pyrshang. Te nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, un ai ka met kaba koit ba. Lada ngi pyrkhat ïa kiei kiba la dep, hashwa ba i Ma Ïeit in khlad noh, nga kynmaw ha ka 16 tarik jong u bnai July 2015, kaba na ka liang ka jong ngi HYC jong ka Nongstoiñ Circle kumjuh Mawthadraishan Circle ngi leit pynkup burom ïa i Ma Ïeit kum i khraw pyrkhat jong ka jaitbynriew ha ïing sah jong i ha Laban. I ong ïa kine ki ktien ha ngi, samla, ynda nga la kham khlaiñ nangne, ngin ïa leit bad nga ïa baroh kine ki khappud Meghalaya bad Assam, ngin leit ïaid da ka kjat khnang ba phi pyntip uno u dei jaka ka jong ngi, kano ka dei ka jaka jong kiwei. Khnang ba na ka liang ka jong i in ïoh ban batai ha ngi, hynrei ba sngewsih hadien ar bnai tam kaba i khlad noh nangne sla pyrthei. Ma Ïeit, phi la buh ïa ki matti hapdeng jong ngi, phi la buh ïa ka nuksa kaba bha hapdeng jong ngi, ka shong ha ngi kum ki samla kumno ngi pyndonkam. Ngim lah ban klet ïa ka lawei ka jong phi, ka nuksa ba phi la ai hapdeng jong ngi. Ki longkmie ki longkpa, ka jingjaw ummat jong ki samla, ka jingjaw ummat jong ki longkmie, ïa ka jingkhlad noh ka jong phi ki hynriew snem kiba la dep, ka long kaei kaei kaba pynsah jingkynmaw. Bad lehse haduh mynta ki dang ïakren, dang ïaid ha Nongstoiñ ki ong mynta la jynjar. Ym don ba ithuh shuh ïa u duk u suk, u sem shiliang kup shiliang hadien ba la khlad noh i Ma Ïeit. Ki paidbah jong ka Nongstoiñ Constituency, ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ki dang kren ïa kita ki ktien. Ym don shuh kiwei ki nongmihkhmat lada ngi ïaleit ïakynduh ki khun samla, tang kawei ki kren long, tang kaei kaba ki kren long, ba ki buh beit tang kata kawei ka kyntien, ka jingkut lad, ka lynti ka jingkut lad hapdeng ka jingeh ïa ki khun samla. Hynrei ym kum Ma Ïeit, nga kynmaw ki por ba la dep, ïa la ki khun samla ki leit wad, ong phi lah ban ïarap lem, ong mynta ngam pat lah ban ïarap, hynrei shim ne pisa thied mohkhiew, leit buh ïa ka lum ka wah, khnang ba men ïoh ban im. Kata ka dei ka mynsiem ka jong i, i don ka mynsiem ban ïarap, bad i ai ka nuksa ruh ïa ngi khun samla ba ngi dei ban im da ka umsyep ka jong i, ym da kaba ngi leh ïa kiei kiei kiba pynsngewbha ïa lade bad kumjuh ruh ban pynïap noh ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Kaba sngewtynnat kum u nongsharai jong ka balang, bun na pdeng ki nongsharai jong ka balang ki ong ba long ban shakri na bynta ka ri bad jaitbynriew. Hynrei ngi sngewkmen shibun i Ma Ïeit long ka nuksa kum u tnun basan, katne i lah ban shakri na bynta ka ri bad jaitbynriew. Ka jingkylli ka long ïa ngi ruh kum ki khun samla, ïa kiwei ruh kiba don ka mynsiem ban tip briew tip Blei, hato ngi don em kum kane ka mynsiem ban ïaid shakhmat na bynta ban shakri ka ri bad jaitbynriew?